Sasisin pat ki para bangit ki bi ni priang sngewbha pi shagani ka program ke jingipuson lyngkot na Ka Ktien ke U Blei hagani ka step jengani ka sngi ke ba kraw bat ke ba kyrteng ke U Blei ngai U Blei pi baro ki ba juye kershan ngi kum ka jingiaseng samla Synod lingba ka good news tv de ka ba pi page bat snga bat shashkor ya ke jingipuson na ka wei ka por shaka wei pan hagani ka step ka don kindiat e ka jingalam jingmut na ka lian jonga yang ilang baru ke besngam bat ke beshash ko ara ni stem ya ni ke jingpuson stem berkata kalong ya ka bangala bu kum kan ka kyrteng jong ke jingya kran ha ni step kadai ka jingkohnguh ha ke jingieit ka jingkohnguh ha ke jingieit ki jingjia ne ke jingkendu lane ke bangi ong ki circumstances ki ba phero ka jingim ke jongi ki juwanra e kata ka jingkwa jong ka donut ban penhun lane ki penkai kata ke jingkwa ha ka donut ke jing ki briu ban yo ban penhun ka jingshitom lane ke jingele lane ke suffering kade ka kharai hapring kata ke jingjia ka jingi kendu lane ke circumstance ke ba ki briu ki kendu bat ke jingkwa jong ka donut ban penhun kat ba kanang he kane ka kharai kata kanang jur kane ke jingkwa ba ke jingthrang ban yo ban penhun ya ka bangi kwa ke ba ngile kalong ba kani ka kharai ne ka kalong ka ba kraw hadu kata ka penjngai yengi bangin poi sha kata ka thong bat ka jubab kalong bunsina bangin dona ka bakum kata ka jing ye kendu ka jingjia ka jingim ngi ju persang ban pen kala ya kata ka jingjia ne ka ya kata ka jing kendu ka balam sha ka jingshitom ne kata ka suffering hateng kani kalong ka badai bangi ha ban pen kala ya kini ka jingjia ki bawan ha ke jingim nane ha ke jingi kendu ke jongi ha ke jingim but ki donro ki khep ki bangi hab wat ban pendukut no ya ke jingi dei ke jongi batno na lane bangin phai no shaka wei pat ke liang ka bala bande kum ka jingpang ka jingshitom ka ba don kam e ka jing sumar ka ba bnia bat ka ba kham janai bat ka ba bhatam ka bangi haban wat ikilat kilenti ban yo ekata hoi ngala ban ong ba kamlong ka ba dei bangin su pediang la kaptiang kat ka bawan jia ka ba e tam ha ke jingim ke jongi kidon ke bashim ye ke sinjam wat banile persha e kini ke jingjia jingi kendu la ne ke circumstance da ka ba ki late no she ke jaka ke ba jingai nang ta na ke jingi kendu ke jongki la ni da ka ba ki pen khenya ki kular but e no e ke jingi dei ka ba jan but no re but no namar ba ki mutur ba kata ka jingkwa ke donut ban penhun kalong ka ba don kam e hadu kata ban pensuk na kata ka jingjia ka jingi kendu ha ka jingim bat ki kloi ru ha ka ju ka por ban penlut ya ka jingdon ka jingem ka balong katnu ru na ka benta ban penhun ya ka ni ka jingkwa ka donut ka jongki kumba ka ni ka niam buddhism ka hikai leng ba kata ka eightfold part ka baong ba de ban job ya ka jingkwa ka donut ba ban yo ban imsuk lane ban shajob ban shajob ha ke jingkwa jong ka donut kadang ka por ka bangi don kam banile persha ya kata ka jingkwa ka donut naba kalong ka ba don kam naba kilong ki ba penjat e ki briu penban la ngile kumta ngila pat ban du no ya ka jingkwa ban la ban e ya U Blei namar ba U Blei ubala thau ya nga ba di pi ki parlok ki bi uri U Blei uba i ngin commitment ta ya ka wei ka jingjia ba kata kalong ka tien ka U Blei ka gospel ka jong Marcus ka lenong ka ba khat saw ka khot adu ka balai pu ar adu saw pu ar ka ya tu engi hang tu shapang ka jingyek sai ba ka jingduai ka jong try jong U Khrist ha ka ka per ha gets money hoi ni shem ha ka sien ka baningkong u try jing U Khrist u dona ka jingyek sai na ka benta ka ba u kwa shisha ban yo light na ka ta ka circumstance na ka jingyek kendu ha ka jingim ge jong u but u duai ha U Blei ong Ka Ktien ge jong Blei ula ye kren ber u try ber ula ong balada donlat ong u try Jisu to ai ba ka ni ka kuri ka ba mut kata ka jingjia ka ba u ye kendu kata ka por kan long ka ba light no na u laneng gila ban sngu thu bau try ha kani ka por upan ka option lani ka lat da ka weipat na U Blei ba an pelait em ya kini ki briu handai om da kata ka lenti ka ba usham kalong ka ba hadu kata ni shem bau Jisu
hang ni pan shim la shim ya ka rai daladi hi la ne ban ong ba ka di ka rai ka jonga la ka jingkwa ka donut jonga ben ban upen ko ngu yeladi ni shem ba utrai upen ko ngu yeladi ha ka bang ni puli hang tu ha ka khot ka balai pun riu u ong tu pen pai no ya ka ni ka kuri na nga ben ban ya ka banga ngamon Henry ya ka ba me man Henry ya ka ba me man ngela ban sngotu bo Jisu ula ban light na kata ka jingkit ya ka jingsha shitom ben ban shem la diet ya ka ba kum kata ka option hoi upan na U Blei da ka waikalat Henry ban pen sangye shi sindon ya ka mission jong ka jingplat ka bo U Blei ula bu lupa u try to U Jesus Christ u sngotu ba ka Jingkohnguh ha ka Jingieit kalong ka way na ka benta ka ba kwang santam ka ba uhab ban le la kalong katno ka ba shirkai na ka benta jong u jiet ya kata ban pen ko ngu yeladi U Blei ka ba long ka nongrim jong ka Jingieit namar ba U Blei habolas ula pha yelo jong u kun shagani ka perthei ka di halor ka nongrim jong ka Jingieit bat namar kata ula pen ko ngu yeladi ha ka Jingieit ban le ya kata ka ba ktang tam ha ka jingim ke jong ban shaya balor jong ke ding pna na ka benta ki pop ke jong pi be ke jonga parlok ki prabange ki be ha ka ni ka step le se shwa bangin le chela ki jaka money blay ke jongi ki ba pair na kwa bangin puson kindia de ke ni ka benta ba ka Jingkohnguh ke jongi ka don ne em ya ka Jingieit ha po jong ka ba la ka don ha to ka dei ne em ka Jingkohnguh ke jongi bangi sngotu bo U Blei ulong ka Jingieit bala dangi Jingkohnguh halor ka nongrim bangi sngotu bo U Blei ulong ka Jingieit kita ki Jingkohnguh ha ka jingim ke jongi wala ki long ki ba hadu kata ki jingpang ki jingshitom ki la ban long ki bangim la ban shempang ban peipang ngela ban muddur le se bakade ka kharai ka ba khrau ha ka Jingiasem ba ka Jingkohnguh ka jongi ka bangi su bo U Blei jingai nangi kalong tik ha ka por ka bo Jisu dan ka per gets many ha bo yo duai u exai long kala mi kes ep ka ba kum ka snam ben ban kata ka Jingkren ka jong U Blei kalong ban pendep ya kata ka ba ula ko ngu nadu ka bestang na khot lang ya nga ba de ngi ka ni ka por ba tongin pen ko ngu ya ladi ha ka ni ka nongrim jong ka Jingieit ka balong hi U Blei tu Blei unyo ban kirkhuing ya ngi leng ba jong ni ka sngi bat bangin yo ban ya lenti ha ka di ka perthei ka pengi em da ka Jingieit ke jongi ha ka Jingpen ko ngu ha ka Jingieit ke jong U Blei unyo ban kirkhu lang yangi baro leng ba jong ni ka step Blei na ka benta ka buram ke jong amen to ngi na pendem lang ha ka jing duai ni ai ngu yeme a try sa shi sin pan ha ka ni ka step jong ni ka sngi ka ba kraw bat ka ba kentang barashwa bangin mi na ki jong ki ying ki sem ki jongi bangin late ban money ye me a try ha ki ying ka ba kentang ki jome yara pingi bangin shem bangin ya itu ye me ka ba melong U Blei jong ka Jingieit baru Blei u bangi don ye ka jing shania ba ka Jingieit ka ba scam ki jongi hame yara pingi a try bangin ya lenti ringkat ka ni ka jingkot jingmon bangin la da shisha try ban job ye ki jing tenju bali ki jingjia ki Jingkohnguh ki bangi sham ki jingim tang da ka bangi ngi IT ban ngi ngai ba mela ban le ban iarap ngi ye ki Jingieit ki bun ki bangi sham ka buram ba ki Jingkohnguh ngi sham troy ka tenga jome Jisu ni duai amen